Ka Seng Khasi Kmie kum ka jingpynkhreh ïa ka jingïaid lynti ban jam sha u mawmer ba 125 snem jong ka ha ka sngi Ïewduh, ka 19 tarik u Lber 2025, ka la sdang ban pynriew ïa ka ksing ka bom ka nakra ka tangmuri kum ka dak ban pyntip sha la ki para kur ki para kha, ka Bri u Hynñiewtrep, ba ka por ka samoi jong ka shad ka kmen mynta ka la poi. Namar ka jingïahap tynna bad u mawmer ba 125 snem, ka la pynlong ïa ka sei ïa ki tiar tem tiar put ha ka dur jong ka nguh ka dem ka leh niam ka kyntiew ksing ha phyllaw jong ka ïing seng Mawkhar Shillong. Ka shad suk mynsiem mynta u snem 2025 kan long ha ki tarik 5, 6 bad 7 tarik u Ïaïong 2025, bad yn rakhe burom ruh ïa ka lyngkhuh snem ba 125 snem ha katei ka lympung. La pynïaid ïa ka jingïalang da u dkhot ka JPK, u Rangbah Richard H Dkhar, ha kaba la ïoh pat sa ïa ka jingkren na u President Seng Khasi Kmie, u Rangbah O Pyngrope. Hadien kane, na ka liang u riewtymmen riewsan ka Seng Khasi Kmie, u Rangbah Donbokstar Kurkalang, u la ïashim ïa ka bynta ban leit sha ka nguh ka dem ha ka shad ka kheiñ ka khnong ka bishar, ha kaba u buh ïa ka dem ka kyrpad ba U Blei U Trai Kynrad un sngew un sngap bad ban pdiang ïa kane ka shad ai nguh ai dem kaba shisien shisnem u khun bynriew. Ba lyngba ka jingdon lang na jrong na tben kane ka shad ka kmen kan da phuh da phing, ban da ïoh ïa ka suiñ bneng kaba shit kaba shai, ba ki nongshad kynthei bad shynrang kin ïoh ïa ka shad ka kmen kaba suk kaba palei, ba ki duhalia kin ïoh ïa ka buit ka bor ban tem ban put ïa ki sur ba bang ba thiang, bad u ïaid u kai u khmih ïaid un da ïohi ïa ka shad ka kmen kaba shongkun. Haba la biang ka nia ka jutang, u riewtymmen riewsan u la shad kawei ka pylleng kaba kumba la ïapan ba pawshai na ka lyngbah ka lyngsan, ba ka kam hi kan bit kan biang. Hadien ba la dep kine ki kam baroh, ki duhalia ki la wan shakhmat ban tem ïa baroh ki hynñiew tylli ki skit, bad ba la pynkut ïa ka jingïalang da ka kyntien ai khublei kaba la ai na u Cultural Secretary Seng Khasi Kmie, u Rangbah Hamarsing Khapmar. Hadien ba la dep kyntiew ksiang, nangne shakhmat man la ka janmiet kan don ka jinghikai shad ïa ki hep barit bad kumjuh ïa ki khun samla, ka ban ïai bteng tad haduh shi sngi shuwa pat ban sdang jong ka shad. Ba pynïaid ïa kane ka program, ki tymmen ki san kiba la ïa poi, ki dkhot jong ka JPK, ki president bad ka kynhun jong ki seng kynthei, ki nongpud nongtem, ki para kur para kha baroh kiba la ïa wan ban ïa pynshai lang ïa kane ka sngi kyntiew ksing ka jong ngi. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngin kyntiew ïa ka ksing shuwa ban wan katei ka shad. Kumba ju leh ki longshuwa ki manshuwa naduh ba sdang. Ka jingthmu jong kane ka jingkyntiew ksing ka long ba ngi pynlong ha ka sngi Ïewduh kum ka dak ban pynsngew, ban pyntip ba ka shad suk mynsiem kane ka la jan. Te kumta ngi ruh ngi shim ïa kane ka bynta ban pynsngew sha ki para kur, sha ki para kha baroh ba kane ka shad suk mynsiem jong ngi naduh mynta ka sngi kan sdang ka jinghikai shad hangne ha ïing seng bad ter ter haduh ban da dep kumba la buh ha katei ka 5, 6, 7 tarik kaban long ka shad suk mynsiem. Te na liang jong ka seng ka sngewburom shi katei eh bad ngi duwai ruh ïa u Kynrad khamtam ïa kine, ïa U Blei Trai Kynrad. To ai ba kane ka jingleh kmen, ka shad kmen jong ngi u khun Khasi Khara ba bak ba ïeng skhem ha la ka jong ka tynrai. Ai ba kine ki sngi kin long ki sngi kiba bit kiba biang, kin long ki sngi kiba ïa kmen lang baroh ban lait na kano kano ka jingwit, ka jingwa, ka jingpynthut, ka jingpynwit. Te namar kata nga na ka liang jong ka Seng Khasi Kmie ruh ka phai khmat ruh wat sha ki khan rimut ba kin nang theh sei ka jingai ei, ka jingkyrkhu lang ka jong ma ki. Ba ai ba kane ka shad ba kan long kaba phuh kaba phing, ba kan bit ba kan biang. ha kane ka nongbhaïi sngi ha khmat une u tnum tynrai jong ka seng Khasi. Shuwa ba kan kiew ka ksing ka dhah ka muri, ha ryngkat ban wan ki hep ki barit kiban hikai na ka bynta ba kin kynjih ki jait diang ki jait mon. Te ka seng Khasi Seng Kmie kam hun kam suk, kumba ngi ju hiar ka nguh ka dep ban pyntip pynsngew sha u Kynrad uba thaw uba buh. Ha ryngkat kumba ngi la sakhi lang kum ki riew tymmen riewsat jong ka seng Khasi Kmie, kaba ngi ïadon pynlong lang ha ryngkat ki seng longkmie, ki riew rangbah jong ka seng, ba ha ryngkat kine kiban long ki nongtem ki nongput kiban pynsawa ïa ka ksing ka dhah. Te nga kyrpad ba ngin ïa pynsngew pynsngew ha ryngkat lang, hynrei ngin shu lah ma ngi kum ki riew ki tymmen nongsan nangne sngewbha ban ïa pynleit jingmut hapdeng ba ngi hiar ka nguh ka dep. Te ngan kynrad kynrup kynrad ha kane kynrad ka nongphai sngi ha khmat kynrad, kane ka lei tnum ka lei kynrad, ka ïing hok ka ïing wei jong ka seng Khasi Seng Kmie. Te mynta top pa top diap pa diap ngi la ïalum ngi la ïalap ha kane kynrad ka phyllaw ka mynsiem. Ha ryngkat phi la ïasnoh ïa ki kyntien kaba ki la hiar na ka bynta kynrad ba kin kiew ka ksing ka dhah ha khmat kynrad kane ka ïing tnum jong ka seng Khasi kynrad, Seng Kmie kynrad. Te mynta top pa top diap pa diap, wow ka seng Khasi Seng Kmie kam hun kam suk, ka da wan ka pyntip ka pynsngew ha ryngkat ïa u Kynrad uba thaw uba buh, uba saiñ kynrad ka doh ka sdang. Ba mynta kane ka sngi ka 19 tarik u Lber 2025, shuwa ba kan kiew kynrad katei ka ksing ka dhah, ka tang muri ka nakra ha ryngkat ki jingkynnoh ki sur kiba bang kiba thiah. Ha ryngkat kynrad ba kin wan kynrad ka hikai naduh ki hep ki barit, kumno kynrad ba kin kynjih ki jait diang ki jait mon. Te mynta top pa top diap pa diap ngi da hiar ka pyntip ka pynsngew ha khmat u Kynrad uba thaw uba buh, uba saiñ kynrad ka doh ka sdang, u nongpynbiang top pa top diap pa diap kynrad naduh ki por ki samoi kynrad. Te peit kynrad ka seng Khasi Seng Kmie ha kane ka nongphai sngi ka da hiar ka da nguh ka da dep lyngba ka nia ka jutang ka jong ngi kynrad ki riew tymmen riewsat, ba ngi da syntuid da ka nia ka jutang ha khmat u Kynrad uba thaw uba buh, uba saiñ kynrad ka doh ka sdang. Te peit kynrad ngi da khreh ngi da khrum top pa top diap pa diap ha ryngkat kine ki dak ki dong ki sakhi hok kynrad. Ngi da hiar top ha ryngkat une kynrad u khaw eh u khaw shah, u khaw hali u khaw mynteng, uba mih kynrad na ka shisnia ka syiem baroh, uba mih kynrad na ka ktieh na ka hor, na ki lum na ki them na ki lum. U la long kynrad u symbai u kba. Haba la tai la peh la wan top pa top diap pa diap da u khaw uba khuid uba symbai, uba ngi pynkiew top ha ryngkat u kusep u kiew, u long ka ja. Haba ngi phah u tei doh u tei snam, u da ai ïa ka met kaba koit kaba khiah. Te ha ryngkat ma phi nga da shim top ha ryngkat kane kum ksiar kum rupa, ka khyndai myndih ka khyndai myntong, kaba long ka shynniang na jrong, ka long pung na pong, kaba la shim kynrad ïa la katei kaba ha ka bynta, ba ha ka thait ka jrem ki sum ki saiñ, ki palei ki paluk, ha ka thrang ka sniang ki die ki tngen ki jathait, ka da long kum saiñ kum khlieh, kaban rah kaban rong ïa ka jaboh ka jabai, ka shiti ka shuwai, ka pap ka kynsha, sha thliew sha sar, sha krem sha kynroh. Te nga da pynkiew top ha ryngkat kynrad kane ka jingsoh ka jingpang, kaba long ka duwan, kaba ap top halor katei ka shi kyntien ka jutang hok. Te nga da hiar kynrad ha ryngkat kane kynrad ka leng spah ka leng hajar, nga da pynkiew top ha ryngkat ka jingsoh ka jingpang, kaban long ka shithi ka duli, kaban wan shai top halor katei ka shi kyntien ka jutang hok. Te sngap ngan ma phi ko kynrad, ngi kynrad kum ki riew tymmen riewsan, ha ryngkat ka pynbit ka pynbiang da ka seng Khasi Seng Kmie kynrad, Ngi da wan ka kyrpad ka kyrpang, ka pynsngew ka pynsngew na ka bynta kynda kane ka shad suk mynsiem kaban long kynda naduh katei ka 5 ka 6 ka 7 tarik kynda, ane kynda u bnai ba 5, 2025. Te mynta kynda ngi da hiar ka nguh ka dem sha ban kiew katei ka ksing ka kra ha ryngkat ka tang muri ka nakra kynda. Ngi da pyntip ruh ha ryngkat ïa phi kynda kitei ki kynriewkñi kynriewkpa kiba long ki nongseng ki nongdang. Peit kynda ka seng Khasi Seng Kmie ka la pynroi ka la pynïar hapdeng ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskup. La roi ki tnat seng kiba pher ba pher na ka bynta ban pynphuh pynphieng ïa la ka jong ka longniam ka longbynta. Katkum ba la buh la diang hok da u Kynrad uba thaw ba buh, uba saiñ kynda ka doh ka snam. Te peit kynda ka seng Khasi ka la kynjoh sha u Mawmer uba 125 tylli Mawmer lyngba ka jingïaid lynti ka jong phi kitei ki kynriewkñi kynriewkpa. Ka la hiar kynda la pdeng ki long pateng ki man pateng, ki la mih ki nongkit ki nongbah na ka bynta ban pynphuh ban pynphieng ïa la ka jong ka longniam ka longbynta. Te mynta kynda ngi da nguh ngi da dem ïeng ma phi kynda ka ïasaid top ha khmat u Kynrad ba un theh sei ka kyrkhu ka kyrdoh na ka bynta ka seng Khasi Seng Kmie kynda ba kan long shisha ka ri phuh ka ri phieng, kan long ka biang kan long ka bit, ba kan ym don katei ka thut katei ka tynrai, katei ka wit katei ka wai, katei ka shan katei ka teh. Ïoh don ei katei ka sabuit ka sakai, ïoh don ei ka sawbnit ka sawdngam, ka dei ni ka dei kot, ka na diang ka na mon, ki kynshi